Ha ka step phyrngap 5 tarik Jylliew ha ka por 3 shiteng eiei, kawei ka longïing ha shnong Paham Ri-Oh, Them Ri Bhoi District, ka la kylla dpei na ka ding kaba la bam duh ïa ki mar ki mata bad ki jingdon jingem baroh. Katkum ka khubor ba la ïoh na ki trai jong kane ka ïing, ka Kong Aisila Ksiar ka la ïathuh ba kam don ha ïing ha kata ka miet bad ka la sah ha kawei ka ïing ba ka bylla. Ha kane ka miet la sah tang iwei i khyllung iba duna ka bor pyrkhat. Ym don mano mano ruh ba mynsaw na ka jingpluh jong kane ka ïing. Kane ka trai ïing ka la ong ba kam lah ban pyrkhat nangno ka ding ka wan. Ka ding ka la bam duh ïa baroh ki jingdon jingem jong ka. Ka Kong Isila ka la kyrpad ïa ki bor shnong ban ïarap lem ïa ka ba kan ïoh thaw biang da kawei pat ka ïing ban shong ban sah. U Bah Donroy Ksiar, Secretary Shnong, u la ong ba mar ïa ïoh jingtip halor kane ka jingjia, mar mar u la pyntip sha ka tnat pulit Pynlipding bad dei hadien ka jingïaleh kaba la neh katto katne por, ki pulit Pynlipding ki la lah ban tem noh ïa ka ding. Katba ki tiar ki tar, ki kot ki sla bad ki jingdon ha kane ka ïing ki la ingkhong lut ploiñ, u la ong. Kane ka ïing kaba dang shu dep shna. Te ka ing ka por 3:20 minit. 3:20 minit kata ka jinging jong kane ka ïing. Te ka ïing ruh kaba dang dep shna. Te nangta ka jingmih jong kane ka ding naei naei ruh ngam lah ban tip. Te na kata ka daw nga shu sngew lyngngoh ma nga kum ka trai ïeng. Don tang uwei u khun uba don jingduna. Te nangta u thiah la ka jong ka kamra. Te ka ding ka mih na ïing jatia. U thiah marwei, te nga pat nga leit sha ba bylla sha ïing ki briew. Te nga sah miet ha ïing kita ki briew kiba nga bylla. Ka jingduh kaba jur bha, kaba bun bha ka jingduh. Ngam lah shuh ban ñiew ïa ka jingduh jong nga. Kaba ngam lah shuh ban tip. Naduh ka jaiñ, naduh ka sopti, naduh ki jaiñbah, naduh ki jingthiah, naduh ki jingdonkam baroh ka la ing lut bad kot bad sla baroh. Kaba nga donkam. Ki jingdonkam jong nga kaba bun bha ka la ing lut, ngam tip shuh. Hooid, ki la ïa wan kitu ki rangbah. Ki la ïa wan ki rangbah, ki la wan peit ïa kane ka jingjia hapoh ka shnong, hapoh ka ïing jong nga. Kwah jong nga te lada long, lada lah te ka mut ba ngan ïoh biang ban shna ïa kane ka ïing ba ngan shong. Pat ïa ka shnong ka thaw ruh ba kan isynei ïa nga ba kan ïarap lem ban pynlong ban pynshna biang ïa kane ka ïing jong nga. Hangne nga dei u secretary shnong jong kane ka Pahamrioh. Te mar ïa ïoh jingtip na kane ka longïing ha ka por 3:45 tahi. Mar mar ngi la phone pyntip sha ka fire service. Hooid, na ka liang ka office department jong ka fire service ki la shim khia, ki kloi ban wan wut wut shane sha jaka ban pynlip lem ïa kane ka ïing kaba la pluh hangne shnong jong ngi. Te kaei na ka liang ka jingkwah jong ngi na ka liang ka shnong bad shai ka long ka don hapdeng ka jingsngewsih kaba khraw ba na ine i kong mo ba la don hapdeng ka jingshah pluh ïing. Hynrei na ka liang ka shnong ngim lah ban ei, hynrei da ka bor jong ka shnong ngin ïa pyrshang ban wanrah kano kano ka jingbha lane ban wandur ha ka imlang sahlang ban pynbiang khamtam ïa kane ka ïing ba ngin nang ïakren ha ka komiti shnong jong ngi ban ïa shna ka ïing lashai lane sngi ngin shim noh ka rai jong ka dorbar shnong ba ngin ïa ïoh ban shna noh ïa ka ïing ban ïoh ban shong ban sah. Namar katkum ka jingtip na ka liang jong ngi ka shnong ba ine i longïing, ine i longïing im shym la ïoh ei ei shuh, la ing lut. Iwei i jaiñ tang ban phong rim don, tang ban phong hynrei. Bad ka long ba sngewsynei bad ta ki khun kiba don ha ïing ruh im lah, im dei ita iba bit ba biang ha ka jingbor, ha ka bor pyrkhat pyrdaiñ. Hynrei ngeit skhem U Blei u ïada ïa i, la lah ban pyllait noh ïa i na ka bteng kane ka jingjia kaba sngewsih ha kane ka longïing. Kaei ba kwah ban kyntu ka long ba na ka liang ka shnong lem bad kane ka khubor ngi pynshad sha ki nongmihkhmat ka jong ngi, sha ki office ba dei khmih haba ïadei bad kane ka jingpluh ïing ba kin sngewbha ban ïarap lem ïa kane ka longïing kaba don hapdeng ka jingduh noh ïa kane ka ïing hi baroh kawei bad jinglut jingsep jong i baroh kawei.